President jong kanyo Treh Integrated Territorial Organization ulaong baka Jingpan kentop ik reservation policy haka Bhah Leit Pule kadai kabalong bian na markat kum ka resolution jong snem kat kandai spa nyo puar kamsyum la kentop satya ya ka Bhah Pule haka reservation latang haka Bhah yo kam yo jam ulaong bahadian bolo ujor sya ka High Court ya ka Jingbam Jubab ika Jingpan Jingshai ka seng na kalyang ka Sorkar menta ka sngi kala pentep bala kentop lang ya ka Bhah Pule katkum ka reservation policy. Ulaong banamar kani ka long bian ula ay jingmut baka Sorkar lingba ka cabinet kan pass ya ka ordinance kat ba om patla ban pinbet ya ka reservation policy na mar ka expert committee kandang yatay na kabenta ban penkala ya ka reservation policy. Ulaong ba nakalyang kasengru ka kwa ben Jingshai balada don kinu ki samla Pule ki besngau thu baka hok Leit Pule Dr. Jongki kala syak ni kila ban Leit Shakashari balada ki sngau don kam ban yo Jingkershan na kaseng ka kloy ban ai ya kinu ki badon kam. To ka jingkhot ka jong ngai piseki nong lubor nasi apa ban pensyai habaya deibat kata ka reservation on educational institution purposes te pilai I manakaning la de file case hangtai hapo High Court Halor kane kamat kane kata ka phang kamande ka Bhah Pule jong ka reservation ta khat khandai tarik December 2004 ni thok kani ka representation shaka commissioner and secretary jong ka Sorkar Jilla Meghalaya so personal and AR department B Shillong hang ni nila tho shaki ba nila highlight ru ba kani ka reservation policy hajala kam long ka basai namar ka dei tangka resolution kam phat dan ne kata ka office memorandum kam phat long ai tengi tho shak kani ka Sorkar ban kun thup no ya ka Bhah Pule haka reservation policy te hadin bangila tho na kalyang ka Sorkar kiklem ai Jubab te hadin bangkim ai Jubab te ni sungkya namar kane ka de kata ki khon samla jong bri nyot Treh tingila file case no ka santrek lai san ar pulai te hadin bangila file case te ka court kala pediang ya ne ka case ka jungi haga kerteng jonga upin skambor khar kata ga de official kerteng jonga kipat ba ti tipinga kum taw ban khar ta hadin bagi file ga ne ka court kala direct ne kala batha ya Sorkar jilla kani ka department jo ne personal te ka ba ongkum ne looking into the fact presently and the issue as raised notwithstanding the issue of locus the respondent are direct to address the representation dated 19 December 2022 which appear at Annexure 10 of the writ petition so as to clear the air with regard to this issue. The same shall be complete within a period of 2 months from today. The writ petition is allowed to the extent as indicated above and stand closed and dispose of. Hadian kane tengi la yai up. Te hadian ba yai up na kalyang ko Sorkar jala kataru kampat Jubab yung bagay department te hadian ni file no hadian bakot ya kato ka khatan sni te ga nakalyang jongga department jong ni personal ki klem ajuba te nakalyang jong plitar jong ni file no ka content te hadian ba file ka content te menta ga sni ka khalai tarik September 2010 nila yo ka Jubab lingba deputy secretary jongga Sorkar jilla Kapanga the disposal of representation date 19/12/2022 in writ petition C number 122/2023. In inviting a reference to the subject cited above, I am directed to say that the principle and spirit of reservation policy is extended and applied for admission in state government education institution including higher and professional studies through conventional practice. Your representation date 19/12/2022 stand dispose of. Tementa namar hakan dengan pensyaikan dia ke hakan representation ke jongi namar kala mention ni ketuka annexure 10
kaba hangni ngila tho shai kaba keren kumne ka jingkwa ahi ka jongi ka ong kumne. In view of the above fact, the undersigned urge upon your good office to take necessary steps in ensuring that the present job reservation policy be extended for educational purposes also by introduction of a cabinet resolution and mandatorily be enacted by the state legislative assembly so as to avoid any legal intervention in the future. Kara tu por balada. Pimla ban pensyai lene pim ra po ke cabinet. Lene ban pas ta kata ko ordinance. Te ngi man se ngi ham ban tiet ke jingkhang. Jong ke yang kaseri hoi ngi la tiet, pat ngi la yo ke jing pensyai. Hadian ba Tuklar ke yang kaseri. Tene kalian ko jongi ngi la su syai ba yaga Bhah Pule habete ki Pule doktor engineer mo ta MBBS. Kiklem kuntuk te ngakwa ban ong shikiti ki samla ki ba ya tungkhu maujam kumken ni ki ba yo ya kata ka percentage ka ba sajarong te ngakwa nakaliang ka jongi namar pitip shai ba ka anhi kan shem thik tang yu tu ba kata ya lani tu ba apply ya ko kam ni je tu ki ba Leit Pule mi shakmat wat namtin yakun lada phis ngau dei ba ka Bhah jong phi phila du namar ka kata kriti sinsa jong kri India ka ai bori ya phi pan yakun la ka Bhah lene ka hok ka jong phi te ye ka Sorkar jala ba ni kentu ba khot cabinet no kloi kloi la shai ne la chisni pan pas no ka ordinance ka pan riu banai khnang ba num ye pesniu shu lane kan don kata ka jing ye pher judgment riu hapdeng jong khasi jantia lane ugaro namar ba klem da konthop hagane ka reservation yakne ka Bhah Pule ta kumut ubuduna ma ku yo namar ba philai hi naka por menta la su ong be o tei u baduna u yo tei u badei ban yo ta la da ka wan be ta ka to 40 shipor ma nong shipor kat bam phat dat ban review la ne ban pambet ye kata ka reservation hapo ga jala go jungi kat ba phikidang mo kat kum kan ke thi kala pausai bahkan kan beteng bet kata ka letter in spirit hapo ye dei bat ka Bhah Pule takat ba kan dak ni kadang ya tingi ai jingmut ko Sorkar ni kenturu bagi dei ban pas no ko ordinance namar ba menta pila i wat kini ki lower institution kum hapo painmau kila le ko futa ka to ka ban penrong te ka Bhah ko Sorkar ban pas no ko ordinance khnang ba kanum dan kata ka ya pet khmat silang hapdeng jong khasi jentia baki karo la bersong thu mo ba ka resolution polisi job resolution polisi ban thungkam sokok mo piong apa sa kabinet ka resolution pat matai kan ka resolution on higher study spot ka khandon ka ka kipas la su extend jubor telap no oh ya kata ka daw no kat kum ka sithi ka representation ka ngila kran chai ngi ong ba pen clear changi khnang ba nang ne shakmat ka numia tungko te namar ba kumshim la konthok la ne pas ya kata ka resolution hapo cabinet kalong ka ai ka bala long be an pa te khnang nang ne shakmat ba ka numia tungko ba ka num don shu kata ka jing ya pet khmat sniu da ka wei ke jek ben reu shkawai kumba pila I mana kan ne balai ka don ka to ka jingsha mo kata ka jing ya pher jing mut hapdeng ki garo khasi ka to kan ne ngamong baro mo pet la mi sha ka jingsha kem ju ki nong yalam jung ki napo ka ri lom garo don ru ka jing protest sang ne hapo ri khasi te ka bangi sngo kat ba kadang ya je kata ka expert committee jong ka reservation ngang ni sngo dei ba ka Sorkar hi ka dei ban khot cabinet no ban ra no ka ordinance ndio banai ta hadin nang to sia pet kat bom phandet ye kata lom kum ta kumut ubayo hi unjo bet ubadu undu bet hang ne kla pausai ba ya kane kata ka Bhah Pule kan ya be an nang chu ong kat kum kan ka bes ya kata ka letter and spirit tela de sakawai ru ngan ban biang sisi kitu ki samla ki ba menakan ni ki ba dei ban yo ya kata ka Bhah jong ki pan Pule tiat ji ke jingkhang jong ke jing ka shari lada pisngo ba phidei ban yo ya kata ka hok ko jong phi ka seng kan don rengkat kan ai ya phi ke materials khnang ba phin la ban yakun sayang khashari bat ngin support ru ha porok khat kiliang hakab dei kilat chingara
per per Memang ngila pasung thu baganya ka resolution ka Bhah Pule ki ai la ban beteng ba. am Jadi kata makin tim na la se. la ikat ne namar ba phila ikat kum ko budget session ara jar kat phraru haga jingkel limo ka ba angan shwa highlight kin dia hang ni la kli di ba santa classroom pam kwa en war blai di la kran i kli ha to ko por yang Mr. Speaker sir. As we are aware, the state job reservation policy does not extend for higher studies. Therefore, in such circumstance, many deserving students lost the opportunity to undergo higher studies in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. May I know from the Honorable Chief Minister that the students who have aspired for MBBS with 75% of mark in engineering studies with 65%, but lost the opportunity during the last 5 years. Tapi, kumunta hang ni, menteri lang ba hatu ko por hangir Jubab uang ba. Mr. Speaker, I would like to clarify that the point mentioned by the leader of opposition is obsolete. The concern that we all have. The member had asked a very clear question whether it's a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. As I said, if you read the reservation, it does not include that. I am answered a very clear reply to the question that has been asked, that does it include or does it not? And the reply it does not include, but we do extend it. Yes, sir, we extend it. So I think it's very clear. Sign the document. It does not include, sir, but we extend in this time. Tanadu arhajar katpra ki la su ba kani kalong bi ai. Tenri ki practice bet tengam tip na ka ai kata. But ka Jingpan slam jung Sorkar ban Jubab yangi ru ni sungo ban ong ba ngim tip shu ka ai ka jingbut jung Sorkar. Ta khanang ba kan bet kan ne ka ai ka konrum kan ram ka bala du khun ni khat ka kan dai spa nyu pu ar ba kila practice tengila sungo dai hit ba ya pamantai ko Sorkar kat pempat review ya kata ka reservation policy ka badan hapo jalai jumi ka ba barok khoi ki ba bun balang jong ka bri nyu trap ki la kwa bi ban pembet no man penthamai no ya kata ka reservation policy ta kat bam phat la ban pembet na man ba plai ki committee ki ba pher kum ka nuksa ka kata ka high level committee habe de ka tham tor spending ta ban spending kum to ta ngi smu dei ba ka ordinance kan dei ka wei ka lat ban yo kata ka Bhah Pule ki samlai tenga ngasu kan ni ki thi ka ba klan sai kum ta ka dei ka lat ye ki khna ki ba Leit Pule doctor engineer ka ba ye dei bat ka ne ka Bhah Pule jong ka reservation Ngila pasung thu mo fi ong wala rapas ordinance kan im tak ndru punai. am kata ka shong ha ka Sorkar ordinance kan dei bitang ndru banai tementa hang to pat ka shong ha ka Sorkar la kan pass ka resolution ne kan le no ta hendrei ka bakar ki namar ba phlai hi mena kan ni kami kan ne ka pu ka ta ka Bhah mani Pule doctor hang to ka pau shai mano ba yo mano badu wadu bade ban yo ru yo tikitu kumba ong ai pimne nga kontu ya ki ba kalat ye pisia hi ka de yang khashiri namar ba hang ne la kan sai ka Sorkar kumla hi ban ong namar ba phlai menteri ramba Jubab tu kumbai ke department ke Jubab tu kumbai tengi ngi semua ba kalat hi ki khna samla Pule tang kata hi pat ngin don rengkat pat ki kon samla gri nyotra nadu ne ra du pastang ala ong ba shai Fi ong tangki material. ki materials pat haki no gino kilat klentero ka sengkan ba khale namar ba padia kanero klai ngala de pai kes mo te kanero ka funding na ka sengi ndei ba lomba shimanam no ta hoy namar ba haka hakmat ko kot hi ngimla ban file kum ka seng namar ka seng jungi kam dei ka ta ka register ka register NGO le pressure group ka dei be ka seng pressure group tengi na kala jungi ni haban file no ka teng ka jonga president ta hangni ru ni shem ye ka yu personal tapi ni suru kata ring ka bang ngela ple ke kata ni kentu yi khna bat wan chakmat ka bahar jong phi le se namar ba ka ani ka wat yu te u ba shitam yangi menta mena kani ru par bungi file longan chi thu ye phi nga file namar ba yu ha ka par ba Pule antai kami ka tu admission ha porong khon ka bangila don ko jing persha ba mo por don lang bungi tu por
tinggal don ke jing persya hagane ka banyo admission hapo gane ka BEd college porong kan tadin nang tu tingi sutho ba biang kama biang lo na dong sedong handre udang do tingi ngisngo dei ba on his behalf ni file mangi tingi la sutho ba kayeng kashari hi kanam entertain than yengi namar ba ngi ngim Leit Pule doktor engineer te kitu hi ki ba Leit te ki la de ban wan chikman bandawai ka hok pa jong